Ya ro yo troy. Hallelujah. Nyedap ke jing singongo yo belai. Namar ke jing baha ke jing i ke jong belai yang ya pi nyela ban long kum ni. Nyela ban tan men sim, nyela ban ring men sim, ny ai ngo yo troy. Ban nyela ban ring men sim ke ban nyela ban tan men sim nyo ban ya ro ban ai ngo yo belai baro. Kaburam hi kede ke jong belai. Namar uno belai bangi syekri ulong belai badap da kaburam. Bat ke jiro hi baro ngan ai syo belai. Kin men ki para ki be ki jonga how try Jesus Christ. Bat ki para bangi be baro ki para lok. Wai poi baro ngan ai ku belai ye fi ha ke kerten ke bathiang tam ke baim. Ke badan bor ke jong try jingi bolong u Jesus Christ. Ngakwa bani tu fi ke ke por ba menta minister ngam ye ban pelai ke video jing dua step ngai na pedeng ye pi community ti de kadau ko long ba ka weiru ko long ba omdon ka like de ti kadau ko long ngim yo ban video ngim yo ban tan video minister ti ngai scam ne ka por ba menta ke don ka khubor ke balinkot ke bang ye ban sam ha pedeng jong pi tongin ye puson lang tongin ye search kor lang khndiat linkot ye ne ka khubor linkot ke jong try kata kalong naka Chichu Paul Apostol chikinong rom prala nong nakhat ka balai pewai kitien ki jom balai ka ong kumne kumno te nyeni ong ye kine ki ai ro la balai ulong na ka benta jongi u ai uta uban yale batni kumno te nyeni ong ye kine ki ai ro la balai ulong na ka benta jongi u ai uta uban yale batni kene ke kitien ke jom balai kene ke kitien jom balai ka long ka bakhoi kene ke kitien ke jom balai shisha ka long ka ba em bat ke badan ka bor shisha habangi pule ke kitien jom balai habangi puson ke kitien jom balai ni sngau shlor bat ni sngau kemen ni syam ka jinghon ni don ro ka jing tengan namar kene ke jing kular ka jom balai kene ke jing kular jom balai Blai kular hang ne uang ba unlong naga bentaga jong pi unlong naga bentaga jong snap bo Jesu wan knang shine ka slak hande perthairu wan sha shitom naga benta jonga wan sha shitom naga benta jong pi ulong ro naga bentaga jong pi kiba mat ka jing snyo si utrai ulong naga bentaga jong pi nyimde shu ban snyo si namar ni tip utrai udon na kaliang jong pi udon na kaliang jong namar shisha ulakit ye ka jing siu si ke jong pi la de pi don ha ka jing kuslai u Jesu utrai jong ulong na ka banta jong pi ba u Jesu udon na kaliang jong pi nyimde shu ban kuslai namar u Jesu uba ba ukit ye ka jing kuslai jong pi shisha ukit ye ka jing kuslai ke jong pi usngau i je fi baru i je fi wang to wan hanga pi baro ki bathai bat ki bakhia ka jingket uong ai hanga ka jingket ke jong pi namaru don ke liang jong ye ulong bakloi ban kit ke jingket i bakhia ke jong pi baru ong ro Petros ke beningkong sana nong khat ke ba nya ong dag ba berat halor jong i ka jing kuslai jong pi namar ba usumar suker ma o syapang jong pi snap ublai udon na kaliang jonga udon na kaliang jong pi ki khmat jong blai ki tan shanya fi ublai yo snyau ga jing ot ga jong pi ublai yo snyau lut ye fi ublai yo ilut utip lot ye fi namar udon na kaliang ga jong pi bat beret ho ga jing kuslai jong pi mar ba pitip nem baga ga jing em ga jonga ga jing em ga jong pi dalade ngamla ban long kum ne pimla ban long kum ne de ka jing sumar ka jong belai pitip ki khon ki jong belai ni don na ka jing ap ka jing sharai ka jong belai ni namar ni tiap ublai udon na kaliang jonga udon na kaliang ka jong pi habo belai don na kaliang ka jonga ka jong pi ka kti jong belai ka don rengkat bat ni ki khmat jong belai ki tan shan ni ki tabnian ka jong belai ki kedop yang ni baru ai uta ubala ban yele bat ni om don ubala ban yele bat ni don ubkham kraw
ngedon ubakrau hakal liang jonga hakal liang ga jong pi ong kitab jingruai sam ne bachis pakat pradakot ke banreu utrai u hakal liang jonga nganom syapting ubreu ula banle ayu yanga la pidon ga donut shisha ke ba IT ga jing em jong pi ha belai la da don shisha ke ga donut ke ba I yo belai ke ba ko ngu yo belai ke persngo ba yo belai ke ba I yo belai pitip na mutrai don ke liang ga jong pi la da utrai u don ke liang jonga ke liang jong pi utrai u hakal liang jonga ka jong pi ngim de ban syapting kim sim jaga ding syapting kim ju wan no belai kimi na dujak pen syapting ki breu de te kada u belai breu ang tolong slur fi wang ngangala keren ni ki ai kaya pi dio ka jing sukanga ha ka te pertai pi dio ka jinja tolong slur fi ngangala job e ka pertai u belai ong ini bangin long ki ba slur ju ong ini ban syapting u ong i ba slur ta habu try do na keliang jonga u try do na keliang ka jong pi ngim de ban syapting ngim de ban snyo si ngim de ban kuslai ngim de shu ban snyo jenjar utrai do na keliang jonga ka jong pi une ulong bakra u ba don bor ulong na ka banta ka jongi une ulong blai ba don bor u blai ba krau bor ulong blai u bala ban yarap engai pi ni don unong yarap u ba krau tam u ba krau lar ki ba krau u jisu long nong yarap jonga jong pi u jisu dei unong yarap jonga jong pi kin man ki para ki ba e ki jong belai utrai long na ka banta ka jong pi utrai long na ka banta ka jongi ngem de ban shepting ngem de ban kuslai haringi tip unu long belai ba kham krau ubra na ka liang jonga ka jong pi tang ka we ka long ba ni kum ki kon ba e jong belai ni kum ki kon ka ba sus pa ki jong belai nin e yu de ka ta ka do not Belai ungkau kon jonga ai ka donot ka jong fianga. Begin ai ka donot jongi hau belai. Ngin I tu de kata ka donot bat de kata ka mensim jongi baro. Ngin ko ngo iyo belai. Ngin pensnyo bah iyo belai. Ngin im ka jing im kalang ban pensnyo bah iyo belai. Ban ko ngo iyo belai. Ban le ya ka man ka jong belai. Wat kan tat ya ka man jong belai. Lada pi kan tat ya ka man jong belai pi pensnyo ya lade. Ki parisi bat ki rusak ki kan tat ya ka man jong belai ki pensnyo ya lade. Hari kom ki syekri ukres. Ngini ban le ka man jong belai. Nadu ka mensim. Om ni ka Efesus nriu lanang dekat ke ban riu. Om da ka ba syekri akmat. Kom ki nang pensingo bahai ki breu. Henry kom ki syekri ukres. Da ka ba le ka man u belai. Nadu ka mensim. Ya ka man jong belai ngin le. Ya ka man jong belai ngin le. Ngingi de ban ang try long ka man jong me. Hakan deu kum baha beneng. Ya ka man jong me ablai. Ngin le. To le ya ka man jong belai. Kuma pinget yo belai. But le ya ka man jong belai. U belai snyo ba. But u chem snyo ba. Lada pi le ya ka man ke jong belai. U long na ka banta ke jong pi. Kata ka jinget ka banginget. But ngin le ro. Ong Jacob ark nyo ong. Kum taru kata ka jinget. Lada kamdon ka jing le. Kalong ka bayak. Namaru belai itu. Namaru chem snyo ba. U itu ya uta u syekri. Lada u banget. Ya u ubale ekaman gajuko. Kaboong ma. Omo beriu ba nga atray. Unyo la ikihima jomblay. Henry tang utaken ubale ekamon ublay pa bahapeneng. Tang uta ubale ekamon ublay pa bahapeneng. Ublay chem snyo baha. But ublay snyo baha. Lada ka jing em jonga jong pi. Ngan penko ngo. Hakamon ka jomblay. Kaba kamba bat kaba baha kada jing penko ngo. Ban ya klen jong kilang sama. Deti kadau kolong wat shifting wat kuslai wat jenjar utrai ulong nakabanta jonga jong pi utrai ulong nong yarap jonga jong pi ujisu ublay jonga jong pi ki khamat jong o ki tan shine ye pi ki tabniang ye jong blay ki kedop ye pi ka snam ga jong trai ka kerfan sing ye pi ublay aban kar khuni kubor ke balingkat namata ka boram jingane ka por menta amen.